Salman badon burom ngawara kani kemotion ko bajade bakane ka non tribal ke ka standard functioning ba ngile khamtam ki si ba menta kumno bana ya kane ka labor license ko bajade bakane ki ba jala tenga nga ong ba hangne ngi kwa ru ban tip syai ba ki kita ki jengden kam hakabajade bat kani kabaki apply na munta ki labor license ki kot ban supply la ne ban ai klang ban yo ya kani labor license te nga wanda ya kani nama niyo snyo ba teng ki labor license ki ai kum ban yo si khasan si kam ra sai ba te munta nga wanda ang ni klang ba ngin sai ngin ya thu ya ki ba don kam apo constituency la ne shaba dong constituency ro klang ba ki briu kin apply ki babu ya kini ki nong tre bajala ha ka bayade kini ki kam snaying snasem ki ba ki khasi kim patla bantre de Mr. Salman ngam da kren jong hangne ba ngi chai practice menchwa ya kani ka labor license kila banbu KATNE2 akapon muswa kadon tribunal kadon chisnam nomor ba apo chisnam te lada long kumno ru ba lada kidang don kam ki hap ban kita kadeka experience bang ila dia dengan tarai ngakwa hi banyo ka jingshai na UM in charge yang kaneka trend labor te kata ka bang adon kam nama sati satai jongi kin pai khamtam sati sapo salang kidon ki factory kidon kini kitai ki pasinayin sinasem ka de ka border bomakap batani ka asap te ngas ngoba kani ni de ban pensyai ki ke jengdan kam khnang ba ki bri jong ki yo ban bu kat kum ke jengdan kam jong ki tang kata Mr. Salman. Mr. Chairman, sir, Beshibon ba PI kini kalat bagi pensyai halo kini motion lawan ra ini khot hakabidai ber motion bala terwa khot badan burom Pak Rashid halo dari TREIKAM yang non tribal employee clearance certificate NTECC bala kadau hang ni paya kini kam ka KHEDC ka ba lale kat kum ka kendon an kabala sot na ka second proviso to subsection 2 to section 3 ya kabala sot na ka United Kasi Jantia Hills District Trading by Non Tribal Regulation 1954 ini kintin lampang juga desi ila ban batai ru ya kejengkeli ka ba iwe ni member ila keli mene na ka provision ayu la ai ya kani ka non tribal labor service license NTLSL handai ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ka motion ka ba ngai osno bla bala bandra di member ban burom bala bandra lu laki anggota ki members ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ka motion bala bandra hakaye la don kam ban pentemau ba ka KHEDC kala sedang ban TREIKAM haki por bala lej ya kata ka bangila ong ka non tribal labor service license bante lakam ya ki nong trei bat nong bala dom dei ki riulum nani ki non tribal bat la TREIKAM na du usnam kat kendai spa kendai penyo handai ka KHEDC kadang TREIKAM ya kani ka employee clearance certificate hadien bala ya kren pa nadu usnam arajat apau kum bapila yosno iwe ni khot ila ong mantan ba de hakapor chongi bala sang ban ya kren kam sani ba ya kani ka employee clearance certificate kum ta ka executive committee hakatu kapor haka meeting ke bala long haka sauteri bunai ban riu arajat apau larai ban penkelano ya kanon tribal labor service clearance ya kanon tribal employee clearance certificate katkum kijuk kendon baka United Kasi Jantia Hills District Regulation 1954 kadon kajing TREIKAM ban issue ya kani ka employee clearance certificate ya ki nong trei lani nong bala ki bomdei ki riulum lani ki non tribal adu manta mene kadang yat bat kupala le dak executive committee ki bala le ban IY ya ka kam ban le check lani ban identify ba ki nong trei ni ki nong bala ki bomdei ki riulum apo uput usam ka district council nang ba ka office kan yo ban issue ya ka certificate ila yo snoru iwe ni ki member na po lawan constituency ila ada kren syai ila ada batai syai ru ya ka ka ba ngi kum ka council ni don ka bor ban ai bat ki ka bor ka bangimla ban ai ru ngam jeliu syu hakaba la pensyai mai la ni la ai jingmut andi ka wai ka bangashwa ban hang ni kalong ba kum bang la pensyai ha ki la pathai ko bor ling ba ki social media ba la pen ko bor yang ki district council ling ba kani ka second proviso to subsection 2 of section 3 bangi sot na ka tu ka proviso bangi bu ya ki kendon hakaba dei bat ki employee clearance certificate haka jing shisha katkum kani ka bor ka ba katkum kani ka bor ki ikhtiar ka bangi la yo dem ba kani ka proviso ba
Oi kum bagi tip kum kami Mikhalia Migration Act ka bangi latip ka sarkar hi kala shimno na ngi ka ikhtiar jong ka district council ya kani ka bor ka bangin ai ya kani ka labor clearance certificate hendai hakaju ka por pede abangi fake pre ba ka ai ka bangi ngila pande kani ka isi ka hadin bakala shimpi ni snotho bangi ya tengko shibon ha ka baidai bat kami clear migration act ru hendai ni snotho pede ba kini kinong trei bela ni ki bawan na bar ki wan ha ki 6 schedule area ki jongi berhaba ki wan rung ha ka 6 schedule area ki jongi na kaliang jong ka district council du kadang don ka bor ka ikhtiar bante lakam lagi daka pa nga ong kumta nga snotho kum mangi lai kran du bene kum kajing pensyai bela pensyai du ki members kani ka isi kam num tunjuk ya ka sarkar hendai kan le ya ka ai ka bakala banle kat kum ka bor ka bangi ngila banle kat kum kani ka proviso ka second proviso du subsection 2 section 3 kala ai bat habangi sot ya kani ka proviso du ni don ka ikhtiar bade bante lakam ya ka jingwan ka tap nani ka jingwan rung ka tap jong kini kinong tri bar jela kumba pilatip hi ba kani ka labor act kini ka labor license kala ai ka sarkar hendai nga i ba kani ka labor license ka ba ai ka sarkar kumba ngalaju pensyai na ka por ka ba nga i ga dai ba ki briu na bar jong ka jela kelempat rung hakani ka jela ka jongi kilayo rupa ya ka labor license na ka sarkar but kata ka dai ka bangi dai ban sokya kum ki para member ba kumno briu ba dong don shabar ka jela ulayo rupa ya ka labor license ban wan rung hakani ka jela ka jongi kelem don kanu jingte lakam de helor kata ka nongrim ka banga kwa man pensyai bahkan ni ka jingle ka jongi na ka district council ha ka bayi dai ban ai kani ka employee clearance certificate ni le da ka bangi ai dani da ka bangi ue physical present jong tu nong tri pla de helor kata ka nongrim ka ba ni ue ba bangi ai ya ka labor clearance certificate ani ka employee clearance certificate ya ubar jela kemuk ni dai para khmat ba uni udah don shisha udah rong ulayo ban rung ha kani ka jela ka jongi ba hadin ba ulayo ban rung ha kani ka jela ka jongi ngin sayo ban te lakam dah ka papan ya ki kot kisla ki badon kam ban yo ya kani ka employee clearance certificate ha ka bangi snow ya ki jingkran shakmat ki don ru ki members kam tam iba rashid iba kali KATNE2 benai na KATNE2 sedam ni ai bangan pensyai shushu ya ka jingkali ka jong i lani ka jing ai jingklot jimut ka jong i ya kani ka employee clearance certificate ni ai henriu benai bat ka dor ka jong ka dai hinyau spat tingkah ngasu kendet ba menei ong ba mishwa fi ai shisnam ngapat jui menu ai kata shisnam ndai ngasu kwa man penbet kendet yo fi bakla lesi yo ngabakla mangaru ndai nakani ka isi hi ai betek henriu benai ya kani ka employee clearance certificate ka standard functioning jong kani ka labor clearance certificate ani ka employee clearance certificate ka bangala ong mentan ka bangi ai henriu benai ka dor hinyau spat tingkah halor ka jing shim de jongi ya kani ka dor hinyau spat tingkah ngi shim ha ka por ka ba kini ki lesi ki jongi ki lek ban ya kendu ya kini ki labor ani ki nong tri ki bawan ba oi kamlong ka besuk ba ngin yo ban ai bet ya labor clearance certificate ha ka tu ka sngi ka ba ki lesi ki jongi ki lek dei halor kata ka nongrim ka bangin sa ai itu islip nani i receipt di ba khat san sngi ba hapo kani ka khat san sngi ya utu labor nani nong tri bala bawan ba hapo khat san sngi udai ban penbiang ya ki kot kisla bat ki kita ki kot kisla ki bawa ban penbiang ka baning kong ka dei ka election photo ID card ani ka epic ka bangi jutip lani ka Aadhaar card ka ba ar long ka residential certificate na ki try yem lani certificate na u employer nani udong icam rengkat ke address bat phone number ka ba tikna ban pensisha ba kisyong kisa ha ka caka ka ba u tre lani ka residential certificate na urong ba shnong lani ka ba khmat du ka passbook account jong u ba tre hangi apok Meghalaya lani ka certificate na ki in charge jong ka police station beat house outpost jong ka Meghalaya bat ka dur passport size arteli ka ba uhapan ai ha ka por ka ba uwan ban apply ya kani ka labor lani ka employee clearance certificate nangi kani ka pergi syai be baka district council kadang lak bante lakam ya ka jingwan ka jongki hoi ngimla ban ngimla ban khangi ka jingwan jongki hamni ka jelar jong namal ko bakilate ko bangla keren mene usong sha bihar usong sha up usong sha asia online ulayo ya ka labor clearance certificate na ka sarkar ande ka jingle ka jongi pede ka kum ka bor ka bangila ban le na ka liang jong district council da kani ka second proviso jong ka subsection 2 but section 3 ngilet sha ka feel lani ngilet sha ka site lani ngilet sha ka on site ka ba kini nong tre kidon oh im dakran kan kini nong tre andrei ni kwa bani kendu ya kitu bawan ra kini nong tre kamtam ki labor kamtam ki contractor lani kinu ki baikam barhabang ipan kini jingdon kam jong ki kot kislaru im tadei bangilet ban pan direct la kitu ki bawan ki barjela andrei ipan na kitu ki bawan ra yaki takadau nga ong kawei ba ngidon ka bor ban evek ya kini nong tre bela ki bawan kam kot kamsa andrei ngimdon pat ka bor na ka district council ban report yaki ngani ban be yaki kabor ka bangi ngidon ka dei ban ibek yaki na ban pensange ladang ngilek hakanu ka site daki don kinong tri ki bomdon ka kot kasla ngi pensange yaki ngi ibek yaki nakatu ka site andrei ngim don pre ka por ban deport yaki ban be yaki shaki chaka ka kikiwan kata ka bor ka syong ha ka sokar jela